Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka kinhun ya leka jong Ribhoi United FC kan saya kun Pyrshah ya ka Lajong FC ha ka Tarik unopra arja arpasau ka bade ka sngi yo he mau korwan ha ka lumpung Mawlangwir Invitation Football Tournament arja arpasan balapanya da ka Mawlangwir Sports Club Hamadan Rolling Stadium site snat Mawlangwir Southwest Khasi Hills District. Kumban syukudau ka te ka lumpung ka de ka bahe adu ha ka dong ka than ka ba ka khusnam ka nong da ka song pisa ka ba khat arlak tingka haringkat ki trophy. Nakaliang ka Mawlangwir Sports Club kalau kan turu baka door by ticket kan long shi spa tingka marway bat kan don ru ka jing pendek ka ya ka lucky draw ya ki pat ba ru it football ha ka te ka sngi.